Mynnin ka sngi ka 18 tarik u Nailar 2021, uwei u briew uba tip kyrteng kum u Bah Barking War Malai, 47 snem ka rta, uba na ka shnong Mawnang, Mawryngkneng, u la ngam jyllop ha ka wah Umkhen ha ka por ba u dang ïaid lyngba ïa ka wah Umkhen ban leit sha ka shnong Nonghali ha ka por mynsngi kumba 1 baje shiteng eiei. Haba kren ba u rangbah dong ka Mawnang, u Bah Golden Star Mukhim, u la ïathuh ba hadien ba ïoh jingtip ba don ba ngam ha wah Umkhen, na ka liang ka shnong ka la pyrshang ban wad, hynrei kim shym lap. Tad haduh da wan ka kynhun jong ka Search and Rescue Team jong ka Meghalaya Fire and Emergency Service la ïoh ban sei noh ïa ka met jong u na kane ka wah ha ka 19 tarik u Nailar. Nga dei Bah Golden Star Mukhim, dei rangbah dong kane ka Mawmang Mawryngkneng. Okay, ni ba don iwei ba lane na shnong sngi Mawryngkneng, Mawmang. Ka jia te mynnin shi mih na ïing 11 baje mynto, u phet na ïing. Te nangto te u phet ka shlum ba ju rap. Te nangta pat u leit cross na ïa kane ka wah Umkhen kan, mynleit kap bad ka Mawryngkneng bad ka Nonghali. U kap kita ka wah, hynrei u don ki nongkhwai kiba ï mynta ki ong ba u ka rah na ka um mynta kan, u hap na jong ka um. Te hangta hi naduh mynnin ngi la pyrshang ban ïa wad ban ïa u, te ym lap shuh. Te mynne pat la wan kitu ki SRT na Shillong, kitu ki ïa u, te ki la ngam mynne, ki lap mynne por 1 baje shiteng to. La lap mynne. Mynta la pynthikna shi ïing.